i kejong blay ngawan ya kaban ai kublay ya pi baro haka kerteng kejong Jisu nong penim bat nga ai kublay snam thamai ru ya pi baro lang haka kerteng kejong Jisu nong penim ti kani kalong kapor kaba ublay uyalam uai ka ketin kejong bangin syak skor ke eipat kaba udon ban kren hapdeng jongi ka khubor kaba utrai ubu hakani ka klemat kalong ka revival hakari kum ka jiktin lam khmat lanik introduction bangin yat nguthu ya kani ka ketin revival kat kum ka jing hikai tenrai jong ka ketin ke jong ublay kidan lightly ki kendon kabaning kong ka jing pen thamai lani kata ka reformation banwan ra biang ya ke jing hikai ki bathamai ke jing hikai ki bakhuj bat ka jing shisha ka bakraw jong ka ketin ko ublay ka baar ka revival lani ka jing ki impat ka bawan ra pat ya ka jing im bat ka jing klan bat ka bor kabalai ka jing penyok pat lani ka restoration banwan rapat ia ka nong muna lani badai ban but ia ka nuksa bat ka nong rim ka basisha lani ka structure kawai pakawai na kinikilai tuli kadon ka jing yadai lani ka jing benjur kawai ya kawai pat handrai ka revival kadai kata ka phang ni ka benta ka bahap dengdu tung ini sngap ngini pet ka baningkong ngi puli ba ka bible kala dap lupa da ka revivals ka baningkong ni syam ka revival hapo jong kisim ha ka testament ka barim kum ka nuksa usim Hezekiah kabaar ka revival hapo tinong penthamai lani ka reformers kum ka nuksa ngipet yu Esra bat ka babut pat ka Pentecost ka jingwan hiar ba kendit kensan umensi mukhuj hakitu ki shispa arfongut kisenran bala pendap iki baro da umensi mukhuj jong ublay ong ka tin ka jong ublay hakikam ki apostol kalenong ka baar kadai ngi ban puli bha ban da petu bha bat kumju ye ke historical revivals kum hapo u John Wesley na England u Charles G Finney na Amerika u Jonathan Edwards a Coward na China bat u Ivan Roberts na Wales bat nisiam kijing hikai halor ki revivals pila ban syam kitab Isaiah nrupusau kelenong bat pila ban nujor bat kikam jo ki apostol borok kowei bat ke kitab jong Ezekiel kelenong ka balai pun riu bat ke kitab jong Ezekiel kelenong ka balai pun nyo ngan kam suki kenang menginyo ban bat ya kani ke jing hikai ka batenrai ka ba syong nong rim jong ka ketien ke jong ublay ka baar ka revival kalong balapha da ublay tungin tip ya kata ka revival kalong balapha bet da ublay u isiau tho hakalenong ka bandru pusau ba mendekat no ikibneng ba mendawan hiar bakilum kintuj no akmat jong me kata ka de kejing sliang kejing angnut jong Isaiah lagman ong ba ka revival kanwan hakatu dekat ka baar wong baki jaj ben riu kin kinyu akmat jong me haba kadap ka wan ka revival bala pendap da ka jingdon lengkat bakrau jong ublay kibriu ki kinyu syu aklenong ka basan bukandai wong naba unwan kum ka kerthep ka bala be da ka jing persat ka jong utrai hakawai pat ka transition ka expanded ya kabala nya no da kajing persat mensim umensim bukhuj utrai ya kabala nya da kajing persat mensim kajong umensim jong utrai katnu kolong ka sngok tenat
haka jingedai bat kani ke kubur ke Bible nginget ba ubrio umla setiap bantrei ni peniat ya ke Bible ubrio umla ban workout ya ke Bible nginken mau ya kata ubrio ula tang ban plan ban perkhat ya ke jingelap gum ki crusades nanti ke jingelap ki baper haki rukom baper haki state lajong lani hakari barok kowe nanget unong yelap umla banwanra ya ke Bible ni banwanra pat ya kata ka jingim wei briu jung ublei ki briu ki jung ublei ki komen ki ong bakan wan bat kan lek no bat kan wan bat ban kan lek no bat Ketu kekot on Wheels Revival kasdang kumni bat ngekut Ivan Roberts was not the author of Wheels Revival but the Holy Spirit. Ivan Robert umdei uta unong syam ya ka Wheels Revival harai day umensi boku jong ublei. Day umensi boku jong ublei. Ublei wong kitab Ezekiel lai pun riu. Kedkot ka balai pun riu wong nga utrai ngala kren ya kata bat ngan le ru ya ka ngala kren bat ngan le kaktin jung utrai kalong ka baho bat ka ba amen kitab sam prapu kendai kalenok ka dekat ka balai fusau ublei wong ya la ka jutang ngan om pen ken lemne pen kala ya kata kabalami no nakasintur jonga haleluya kata kalau ngajing sisa ka bakrau ngipule ka chapter ka balai punyo jong ka kitab jong Ezekiel katno ka ngisyam kumno balara yu hakani ka tem kising ki beterkong balaong yu ba udai ban yalap ba udai ban keren ya kaktin ke jublei hakabakum kani ka por jong ka revival Kumnu wang utrai, kumni wang utrai ublei wang. Kumin sim tuan mino naki saul air. Batu persat hakini kibayap. Persat hakini kibayap. Bakin dub im. Kepertai kelayap. Briu layap akepop. Bat kibriu kibayap kidan kami kejeng penem. Kidan kami kejeng penem kejeng im kejeng ki. Kumni uang utrai ublei. Ya tu lepa kumbang ala hukum yang tiga mensim kalawan haki bat kila im bat kila yang dulu haki kejat jengki upai ba babun belien. Kibriu kising kibayap terkong. Ngibat ke pertai jungi kalayap sisa. Kibriu kinangyap daki lak bat daki milian kibriu kiyap haki tingilak semua haki girukom yap baper kibriu kiyap barabor ubriu bayap udon kami ke jengim ongi don kami ke Bible ke bakrau haki digisi ke bamenta kumtangi pule bagaktin ublay kabalami no nakasintur ublay haki kitab Isaiah sanbusan kanamuan pai sudah ublay hanrekan pendap ya kata ka ba ublay usngoba batkan roy hano shano ba upa ya kaktin ka jongu tongin kan ma bagaktin jong ublay sisin bang yalap akabor kanamuan pai tli ublay kabenta ka balai ka revival barabor kalong kensan lani kendit katkom ka sound doctrine kam ke apostol kul nang baar ke dekot ka baar ngi puli ka ong te kendit tawan ke jing sawan na beneng kom kal erba babe kertap bat kala pendap ye ying baro ka wei ha ka ba kilaya syong la pendap ye ka ying dekot ka beningkong ngipet loong ki baro kamamut sispa ar pamut kisenran kledon lang hakawai ke jaka lada pin puson ke dekat ke balai bat ke basau ki yutu lapau haki ki telit ki bapat penat kum keding ti kala syong halor uwai pa uwai naki bat la pendap ki baro da umensi mukut bat kle sedang ban keren haki wei pat ki telit o kolong ke besungu tenat kalong ke ba
kendek men sim kaba sngau bang ban yi ban yo sngau bakan wan kata ka jing trei kaba borba jong ublei haka jing im jungi kat kumba umit sim ula aibor ong tien jong ublei ki ban kren kani ke chapter ka baar ke yuthu ingi bakari Bible barabor kalong kensan lani kendit ketuga lenong ke basifau ke dekat ke basau pusau ni siam umin sim ko upen sange u interrupt yau Petrus kat ba udang yalap hing jong Cornelius long kat ba Petrus udang kren ya gini kitien udang yalap ya kitien ke jong ublei udang yalap yau Jesus Christ umen sim ko ulahap kita baro ki balayo sngo umen sim ko uhap namar ka revival hallelujah namar ka revival uhap umen sim ko ulahap kita baro ki balayo sngo ya kata kaktin ke jong ublei ya ka balaya lap daudu syakri marit jong ublei u Petrus lapan sle kaktin ke revival kawan bada ka bag revival kawan ki kamba kinja umen sim ko uhap ka jingdon angkat ke jong ublei ka long borba wat laong ba ki gentle ru la thekno ya ka jing ai jong umen sim ko bat ki keren da ki thlit la pendap do umen sim la ki keren da ki thlit namar ka revival ba ki la pen kraw yo ublei puli kam ki apostol sifau galenong bat kani ka dei kata ka fresh outpouring lani kata ka jing thekno ka bathamai ka jing ai ka bathamai ka jing wan ka bathamai ka revival jong umen sim ko na beneng kawan la pin study kam ki apostol lai kelenong sao kelenong hakatu kelenong ga balai ngi puli ba upai ba baro kisakhi dalade ki syam dalade ki yosgo dalade ya ki kamba balale da ki apostols ko ki be ki jong ublei la ong ba hakaba utu ubriu bedko naduk ko kpo jong ko kimi ulayo kya hallelujah namar ka revival laong udayat udah sit bat udah yaro yo blay udayat udah sit bat udah yaro yo blay nadu ka kpo jong ka kimi lakad ko yo hande ba ka revival kawan lapan kia yo undai Petrus sendai ka dijeng tray ka jong umen sim ka jing pen sle jong umen sim wan ublay dalade hallelujah Petrus uang ya utu briu hakatu dekat ke benriu karupa bat keksiar ngamdon uang ngamdon handrei kai ga bangadon nga ayami kai ga bangadon nga ayami hak kertengu Jesus Kristus ubada Nasrat toyat bat ulayat ulasit bat ulamare haleluya hakikam ke apostol kenong ba ar ga dekat ke bakat nyo u Petrus hangni ngipet u yalap ha Pentecost wong kan jaru akisni ki bakhaddu ong ublei bangan tekno ya umensim ko gi be jong ublei hakisni ki bakhaddu mentagi ladai kasni ki bakhaddu kisni ki bakhaddu tongin pen kre ba ublei te buk ya umensim ko halor ka do baro khoj halor ka do baro ki kun chenrang jong pi uong bat ki kun kan thai jong pi kin ye thu lupa bat ki samla jong pi kin pot sneu ki jing pot sneu bat ki temen jong pi kin pot sneu ki jing pot sneu kum ta ngim dei shu ngim im shu akisni ki bakhat do ngila banong haringi im hakiminit ki bakhat do menta akisni ki bakhat do ngila don hakini ka ya ka bakhat do ka ya umen sim ka ya jong jing ai sian ngin poino sundan hakaya jong jing bishar dispensation of judgment akaba ublei un bishar yo way pagaway tongin yam yo ublei un ai ya kani ka jing pen khi empat ka jing pen khi empat hapa berakat ka revival lanikal erba mabe kersep ya ki shispa arpongot ki bayo revival
Haleluya! Shispa arfongot habakili syong hakatugaying. Umensi makut ulawan kensan kumgal erba babe kertep keri Bible kawan. Kila pendap yuki barok da umensim. Barok shispa arfongot ki keren daki weipat getelij. Ong kajing toba kot. Kani keri Bible. Kani keri Bible kat kumgal sound doctrine. Ong ki kam yuki apostol. Bala to ki apostol. Bala le ki apostol. Balay ngiyang nga ganong rim Jisu. Balay mangiyang nga ganong rim yuki apostol. Namar ki apostol kile. Ki apostol ki trey. Hato nga bat mapikom ka met ukres. Hato ngi trey. Hato ngi pertu. Hato ngi le. Ni ngishna da kawaipat. Kani kadai kaktin ka jong oblay. Kabasaw kari Bible. Kapenlong ya kajengdon rengkat jong ublay kabasisha. Kari Bible kapenlong ya kajengdon rengkat ublay kabasisha. Ka Bible koong bakiri laniki nations ki kenyu haka presence jong u. Kiri jong ka pertai ki kenyu mat kinyai kenyu man bawan kari Bible. Compare na kanu-kanu ka kaniam ka denomination ka background kidan. Hanray laong ka Bible kiri kin kinyo. Uisiaw duay kilnong ka bandri pusaw. Ba mendakat ikibeneng. Ba mendawan hiyar. Bakilum kintuj no hakmat jong me. Kilum sundan. Kintuj hakmat jong ublay. Kum habakading ka pendu ya ka beniap. Bat kinong yale persyak jong me. Baki jaj ben riu kin kinyu hakmat jong me. Ongin dua ya ublay. Baki revival kan wan. Ka revival kan wan. Baki beriu hakan ke state Megalaya. Baki beriu ha India. Kin kinyu ya ke jengwan jong utrai. Kin kinyu ya ke jeng tray ke Pentecost. Kin kinyu ya ke jeng tray jong ki apostol. Kin kinyu ya ke jeng tray ke jong umensi makuhoy. Nama day umensi makuhoy. Uba tray ya ke kam. Ya ke ban penkendu ya ke beriu. Ban le ya ke kamba. O laong bahapedeng kata ka Wales revival la bagi puli. Uta unong yai lenti uwe ubriu laong kasyano kata ka revival. Uwe upulit ula jubab uong kadon hangni. Kadon hangni. Umensi makuj upen long ya ka real presence ke jong ublay. Ka basisha. Ka jingdap jong u, ka jingdon rengkat ke jong ublay ka basisha. Baik jak tu dekat ke baar, jong ka lenong ke baar, ki kam ke apostol. Kani ka jingthok makuj ka lathok laong, bat ka la pendap ya ka ying barok ka way. La pendap ya ka ying barok ka way, dak hakam akilisyong, pendap da kai. Hatu kam day, da ka jingdon rengkat, ka barat ba, ka bakrautam ke jong ublay. Bat abala pendap da ka jingdon rengkat ublay. Ki kamba, ki dak hala, ki jia, bat ki wan jia. Ongi angnut ya ka jingdon rengkat basisha. Ka jingdon rengkat basisha jong ublay. Kitab baar ki chronicle. Kelenong ka besan. Ngisyam hang neru. Ya ka presence ka basisha jong ublay. Ka jingdon rengkat basisha jong ublay. Ka jingdon rengkat basisha jong ublay. Pule bha laong wat kilendo. Lato bakimla banyeng. Lato bakimla banyeng. Balay kimla banyeng. Namar utaw loo. Naba kaburam utray. Kala pendap ya ka ying ublay. Kaburam utray. Ka jingdon rengkat ublay. Ka balong real. Ka basisha. La pendap. Kat hadu baki lendok ki beriu. Kimla cu banyeng. Haleluya. Oh ngasliang. Hir ya ka jingdap ka jung ublay.
Ngasliang hir-hir, ya ka jing dap ka jung ublay, haka ministry, haka jing yalap, haka jing hikai ka ktiin jung ublay, haka jing mani, haka ying mani jungi, ba ublay undap, ka jing dap jung ugalang ka ba shisha. Bat ubri ukensan, ki priang yu mensi mako lathe. Bat haba ki syong lathe yu mensi mako. Bat kata ka initial evidence ka bami na ka sinto juki, kalau maki kran na ki waipat ki telit. Bat ki kamba ki ja. Ngan yu tu yepi. Kata snem ngasyam. Bat ka pertai ka la jelab ika teori. Handrai ka sngau tenat. Ka sngau bang ya ka reality. Ka ba shisha. Kila that ya ka ba syutip syapang ujisu. Syapang ki jong ublay. Handrai ka kwa bantip ya ublay u ba shisha. Ki Hindu hai India, ki Muslim hai India, ki kwa bani i yo blay u beshisha, ki kwa bani i ka bor ka jungu, ki kwa bani i ya kata ka ba krautam ka ba ublay ule, lingba ki syakri ki jungu. Lalapin puli kam ki apostol kelenong ka basaw bagat khot ka ba life huway. Laong baka balang kaladep banduai, kaladuai jur. Kalau dua jur shisha hang ni kabalang. Bat lapen kenyu ia kata jaka haka bakiliasen. Wow. Lapen kenyu ia kata jaka ka bakiliasen. Bat lapen dap iki baro da mensim. Lapen dap ya baro da mensim ko. Bat kila krene ka ktien jung ublay da ka jing sngo shlor. Da ka jing shlor. Dakajing silur ki kran ya gaktin gitu mulai. Bat hak revival. Lani kajing ki empat. Kabalong kita kajing wan rapat. Ya kajing embat kajing klan bat kabor. Kajing penyo empat lani wan rapat ya kanong muna. Ngisyam ublay upen kre ya ubriu iskial. Ubriu jung u. Hak lenong ga balai penyo. Wong ti kat bangalaya tu lupa. Hakata ka revival kat bangalaya tu lupa. Ladon kajing sawa. Hakmi kajing ki jumai. Ti kising kilawan ya solang. Kasing hakasing jongka. Kasing hakasing jongka. Wow ka kamba ka baklaw. Hakajing don rengkat ublay. Hakani ka revival. Dekat ka sipau ka penkut ka mensim kalawan haki bat kilaim ka mensim ka matamai ka regeneration ka reformation ka wana ubriu ubayap hakan ka pertai na bangilayap no ngidan kami ka jingim ka reformation ka regeneration ka jing pentamai ka mensim kalawan haki bat kilaim. Bat kila yang ruah ki kitab jongki upat ba babun belin. Haleluya. Na kising ki kala mensim. Bat na ka mensim ki kala ki briu. Bat kila im ongga Bible. Kari jongi kan yo em. Kari jongi kan yo em. Kastit jongi kan yo em. Namar kajing empat lani ke Bible. Kajing penyo empat. Kajing pen ki empat. Kabalong kajing wan rapat. Ya kajing empat. Ya kajing kelain bat kabor. Ka penjo pat kawan rapat. Ya kanong muna. Kabasisya jongki kam jongki apostol. Haleluya. Kajing pen ki empat lani ke Bible. Kadai ka kam jong umensi mokoy. Ka kam jong umensi mokoy. Bat hakapat tu. Ngini keren. Ka revival kawan ban jubab ya kijing duai. Lani nganbo artli kijing kili ka patu ka ay ka secret jong revival. But kat no por ngin duai ban yo ya revival. Kat no por ngin yo ya ka revival mangin duai. Kata ka di ban long ngin yo sngaw ha ka patu. What do ini ka patu? Ublay un kur ku yipi baro ki ba i kijing ublay. Amen.